To nakaliang jungi ka darwas ng umyam, hadin baging ayo ya ka city, nakaliang ka labor department, arangkat ka nakaliang juga infiltration, la pha city jungi ka sinong, bangin ya don rangkat menta ka singi namta ban ya sanran lang, namta kani ka inspection ban one check, ya kini ki labor ki batre hani ka umyam industrial area. Kumki traishnong i kamtip kambha ya ka jinglong jingman hapo ka sinong jungi habidai ba kani ka jaka hapo umyam industrial area ka suka ban ong ba ka jingrung jingmi jongki nong trail belala ni ki labor hakani ka sinong jungi kalong lan haduk kata kata kumba suong ba kani ka jaka kala kalalong kum kata ka ketem kani ka jaka ri jongki brio ki ba ngila ban ong ba ki rio boman ani ki rio ki brio